Ni pedang subahai pi baru asyik ni ke program jungi. Kapang bangenya peliu mentakasi kedai consumer rights dan ni ke hak kinong thiet nong pet. Ti badon rengkat lambat ni ban pensyai halor ke ni kapang ide ikong di bahon shisha mukim i assistant commissioner food safety kublai kong. Iba lari mau kling i representatives from Department of Food Civil Supply and Consumer Affairs kublai ba. Iba W Khan in Inspector of Legal Metrology kublai ba. Badru ikong V Mauli iba de i advocate kublai kong. Ti ki consumers ni kita ki nong thiet nong pet. Ki consumer kita ki brew ki ba pendon kami ki nuki mar ki ba thiet ki ba thiet ki ba pen nang ta lesi kam dei tang alor ka bam re ka dei ru kala ban long ru ya ki mobile ba di ki we ki jan ki ne pengi pom kita ki consumer but ni baro hingi de ki consumer kini ki consumer ki kentup ro ki kini ki brew ki ba shemi kini ki jing shakri ki ba pair ki ba ngi yo kum kini ki na kini ki telecom ani kan kum ka bill light ola ni kini ki jing shemi kini ki light connection nang tan ki banking institution but ki insurance company kita ro ki le ki ba la kentup kum ki consumer hapo jong kani ka ai ti ba mau kling ke kani ka NFSA ka National Food Security Act kadai ka bala pentrikam da ka State Department ban yol bagi brew ni olat ban thiet yu khaw ka dor baduna badi ki beneficiaries ki badan hapo ka ni ka NFSA la shim na po ka census data arjar khatwe te hapo ka ni ka NFSA ki dan atli ki kat type AY but PHH AY kat type ki yo laisan kilo shiyeng hakador laiting ka kilo PHH kat type pat ki yo san kilo shikli brew hakador laiting ka kilo tiba mau kling ke kani ka FPS automation bat balengi don kam ya ka te ka sarkar India ban penbahas isu ka rukum samkhaw sikipai ba kelawan ra ada kani ka FPS automation kani ka FPS automation ki ka sarkar India kala bu aman la ki fair price shop an ki nong samkhaw kila bu ikini ke e-post device te menta kat bawan sim khaw ki breu an ki pai ba ki beneficiaries ken hapenan kam da kutu ka machine ban sim khaw link ba ki hap enter ka RCID jongki te nang tupat ka machine kan sa verify lan authenticate lada ude ban pensisa kan utu nong wan sim khaw ba ude ma u nong sim ka khaw bat hang tu kila pen iru kat no ni beneficiary ude ban yo hakador kat no te kila ban pet nang tu kan ki pai ba kila ban tep o nga hab yo kat ni kilo nga hab siu kat ni te kata ken kala long transparent lan ni laban ong bat kani ka jing thiet hang tu jing le transaction ni la record online do te ni la ban capture kan kat no kini FPS kila sam shishan em ski pai ba tiba kan ke ka kamram jong unong di shwabo unsnang ya ka business ni ka kam ka jong un te kong so kong jiwa project kriya ka jing pi khandiat ngan ko pasyat ya ka kamram ka wi ka banta kamram ka baka ti ka legal methodology ka ai pai ba mo ta ban kong ka ti pun jugi ka ai ka penting kana ba kan don ta ka jing renti hakateu kawo ka bai dei ki kai puteng ne ki hat mo hakon kalyang ka gawon over there ka pen kam mechanic system of measurement ka di metric system ki mo dei kata system long ni sha pen kam tang ki gram ki meter bat ki liter mo tengkini ki sha pen kam kan te to tang masa ka jaba mo to unong de shwa bu un sedang ya kata kai dei ka thet ka business ju te shwa bu un sedang kata u haban pen kam ta ki ter jing thau kan ki measure mo ten ai unyo ektek jin thau ki ba ithu sarkar ma umla ma chu thit kum to online nane nantai kitiar ki bam ithu sarkar ma kitu kila unong uncha kata kun jingwa fi tu kliang ka ula ban ka machine kala ban thu duna te unong te ula ban thit ikni machine tang na kitu ki buru ki ba la doni ka license kum ki legal license ma ka bala aina di pun chu legal methodology te ha ba ki thit kita kitiar kilong standard kita kitiar ngal chu anik sai phi ma ki kita ki nem standard le tinga thai kan ai nok sai fi ko kum kan ba PGU ima ki ha ki dukan ki ba thuk ser ma ki jewelry to te ha ba kishnak ser teng haru mata ki ton ki bulu ki ba thide ka tula ma hansa kane ka tula ka de ki unit ka bagi bisha ta ka roman kan ka unit namar ba kane ka tula kam de ha ka metric system ka mo ki ma pengisha ta ka gram ma te udi penakap ta ki miligram ki gram dan ki kilogram ma te kumjuru phisham kini ki
kini kita ki bakery ki basyat jingba ma tentang isi ki syat pelum kam pound ta tekan ka pound lu kadai ka unit ka bangim kam itu ta maka pound nama kam itu ko sakata mal utu ujing thau rum tamba ba check tamu ulak bunduna ta ka to ka value ju kam shong ta te nata pada ngi syam skidun ki ni ki pat ba ma ha ki sam ni khawrushan ne ki pelum kam ta to ka tenda ta ka ten nata ki thau to ka ten ki pencong yang to ki am kali ki kilo te katur ki non standar gitu ki thong pnel ki le ka mok ne ki bamdei ti ki ba itu sarkar ki tur long hakata karkom dole kum tu ka kata yu consumer ta kalian pi te da kawan ketika menjungi ni ki sis gitu tu ulawan sya pencipta ma ki kendon juga an kan te tang kita ki mit kamram chu undum dia kan Te kong ka Food Safety Act. Ka Food Safety Act ketika an ka ba pet perman ka bate la kam ya baro kitu ki brief ki badon ka jing tre kam jongki ka bede bat ka bam ka di tenang ta kani ka an ka regulate la ni ka penyat bet penyat renti ya ka kam ka jam ni ka business ka jongki ha ka ba ki baro ki de ban bot renti ti la da pin sha yang abangan pendap shu ya ka ka ba iba khan i la kren mentan ha ka bede bat ka kamram jongki nong di nong tiet ha ka bede bat ka bam ka di ka kamram ka baning kong ning shap jong kini ki nong di marbam ka long bakin hab ban penitho ya la die bat ka Shaka Food Safety Authority Government of Meghalaya ti kinde ban yo ya ka license ka bapaka bat kila namar de tat nda ba kila yo ya ka license ngila ban penwandur ngi penyat renti ya ka rukom trikam ka jongki khnang bangin light na ki pat ba kin light na ki shibon ki jing sha thok Shibon ke jing sha ban ben ya kaliang ka quality la ni kata ka jing bha ka jing miat jong ka bam ka di ka bang keren mo tenang ta pade ki don kam ban yo ya ka license ko mangala ong nang ta pade ngi don kam ndei tang kata ki ndei tang ka quality ngi pen ika la ni ka jing bet jing biang ka bha ka miat jong ka jing ba ngi pe ru ya ki labeling ya ka label kumno ba ken pen itho ya ka bam ka ba ki don apo ka ba ka ne ka long detail bha kaba ki nongshna jing bam le se mantangi don shibon ba ki brave jongi ki khanna asamla jongi ki longkme jongi ki ba don ha kan ni liang kum ka bashna ki ni ki jam ki juice ki ashar ki ba lai pujai ti ki don kam ban ha ban le ha kar kom ka bedei ka banung kong tam ha shwa ba kin le e ki ni ki pat ba ki dei ban dawan ban test shwa ya ka ka ba ki pandon kam kila ban set ban tiu kila ban pendon kam da ko ka ba kila filter lani kila install ya aquaguard mo ten re ko ka ba ki sat ki klieng ru don kam hi ban test namar bale ha ba ki sat ki klieng pi kini ki knyang jing pang ki dang la ban sa ha ka tu ka khiu ka siam ha ki jan ki ba ki pendon kam ka ba kin ra khiu ba kum ta ter ti kum kini ka baning kong tamiki ka de ba kin ha ban yo ai ko ban test ki la ban le ya kani ha ka food testing lab jungi ka badon ha po Pasteur Institute tenang ta pade ka ba ar ken ha ban pen itu ka ka jaka ka ba ki tre kam ki tre jam nang ta ka ba lai ka health lani ka jingkot jingkhia ka ba ki don hatu ki dei nem ki briu ki badon ka met ka phat ka ba kot ka ba khia ka ba lai na ki jingpang jong ki tersim lani ki jingpang jong ki sne do lani ki jingpang kinu ki ba le si ki ba kum kinong bam kum kinong thiet kamot ngidon ka jing isi mo ki baga hakak tian pharing ki ong ki lot some diseases kala banong ha ka sne do kum ong ka tersim ba kiwe tenang ta ka ba ma e ka long ba yo hale kum kini ki briu pa de yo ki don pan ban ka jing pang ka ba ki la ban penyebet ya kiwe pat tenang ta ka daw don kam ban test chwai ki ha shwa bakin kin lek ban sedang ban tri ya ni ka kam ban set ki mar ba mardi la ne ban tri kam ha ki restaurant lani bandi kinu ban handle lani ban kta ai kinu ki marbam da kani ka kti ka ba ngim don kam don kanu ka packet tenang ta pade ken ha ban pentikna ha ai ki tri ki kta khnang bangin yo ban pej ban khme baka longkum no ka jaka lesi yo ki tri pen ban ka jaka ka baki ki snajing bam yo ka de ban ka jaka ka bajaklia ka bedon ha peding ka jaka ka balong ki nyut ki nyer ki jabo ki jaban ki ba ki ba la ban wan ra ya ka jingpang lani ka jingma ya kai nong bam nong di te kini baro ki ha po kin ha ban la da kin wan ki Shaka department ni la ban kai di ki baro kai ban ni ai ru ki ya ka training haswa bakin tre ya kini ki kam ki di ban da tip shwa ka kum no ngan tre ka e ka jing don kam jonga ha ka bangan le ya kini kenang bangan yo ban ai ka jing sakri ka ba kham ba ka ba bet ka ba piang na ka ba ta ki pai ba
Ti ladangnya keren chapang kan ka food safety act ngemla ban ya lan nakata ka food adulteration ka bangi jios ngo. Ti ka kan ka food adulteration. Ka food adulteration ka de gajing pen kajing kta ka ba lesi kila ban penduna ya ka ya da kajing kwarha lesi kajing kwa ban rius pa kloy. Lani ka mensiam ka ba bom khut ngong ila ban ong ba kila ban pen ya kle e kajing bam ka ba ngim kim dei satya ban le. Menta ngalaban ai pi kan nuksa ka balong ka ba sup tambe ka ba baru ai ni ye kata ngi shem kata pangilaban shem ha kadur jong kadut masih menta kadut masih ki kem na ka masih ang ta pi ba ki kle asabat ko te kan ni ko ka ro ka de ka ba kadut ro ka de ka ba tenri kan ni ko food safety leng ba ka food safety act ka an ka perman ya kan ni ka bam ka ti ngidon ya ka standard nakabentak wi pagawi ka jing bam habang test kadon ngidon kami ka standard bahkan haban ya leng ba piti lada ku mga kren ya kadut mentan ko ru ka di ka ba kadut ru ka di ka ba ten rei menta pade habang test ngila ba ka kala buon penban ka ban ya kadut pi kala cross ya kata ka limit ken ka baka di ka baka set standard ka bangi labu tahang ni ken ka wan kata ka tien ka bangi ong ka adulteration pi te don nang ta ki bri ki balaban lesi example kilaban pendon kam komentan ni kumau ni selasha lesi ki don ki briu ki ba don kata ada ka wei pat ka jing perkhat ki ba don ka jing bom khut kata ka ya dia ka thiet ka kam ka jam ka jong ki mo kilaban bu de ki kan jamau kilaban bu de ki ni ki phngit ki phngai jong ki kan janar pi ba kin yo ban tu ya ka jing khia pi kini ro ki ha ba ka adulteration bat kum ta ter ki bon ba kum kini ki adulteration te dei na ta ka daw ka bangi don ni test ni kwa ban regulate la ne ban penwan dur ya ka ha ka kom ka ba dei na ka benta ka jing becheng bang jong ki pai ba Ti ladang ipet ya kan ka perthai ba menta nyemla ya la du ya kata ka e-commerce ti kong mauli kai kata ka e-commerce ti kumban pensyai ni ka e-commerce ka dei kata ka platform la ni ka dei kata ka rukom ka ba ha ka ba de ba ya de thiet menta kam de shu ka bangi ka jing ya jongi menta ka long ba ha bangi di bangi let thiet jing thiet ngim de shu bangi thiet tang ki po ki dukan rengi la ya le ban ngila ya be ba kata ka por bangi thiet jing thiet ni ki online platform ba pher mo kum ki ngan ai example kum ka Amazon Flipkart ni kum bat ki we ro de ki bla don menta ti ka ni ka e-commerce menta la ithu hapo jong kani ka Consumer Protection Act 2019 kala ai ka jingya dai kini kinong thiet ki ba thiet lang ba kini ki online services ro ti ba khan menta nyemya la ru banya lan nakatuki faulty weight and measures bagi ong ba ka jing thau ka bambiang ha kini dukan ba phe ka ai pimpidan ban ong te kong mo khandet te hakam kan kalyang de bo bangin mo ba uta unung thi unyo ko lo jong de kum lu ula patikna ba kita ki ka ba unung di pun kam ti thau hatu kilong ki babet ne ba pun kam apo ka yo ka hat mo te ula mle kum lu ula ban le mo kan de ba haba unung thi ne pun kam tu machine de usha wan sa ko office jong ki inspector hapo manak district kan wan chitu tingi kom office ne ngi le ki test mo te da ka to commission ka long ba biang tingi ni act certificate ne te kata certificate u hab bu to nong de hapo kan kan kata ka ko mai unung thi ula ban ni siapa katu commission ko lang babet ni ula ban pan itu commission katu certificate un pek ya katu ka menu one check to commission te kata bank kata rek ka tempat kod ka validity to kam utu commission ko pun kam kalau ka babet pun kam nata pate kami kapat mah nata da kumju mah sebut mata fi kan anu ksame kominu mau kilo mah sebut mata ngila ubru la rasa office ne tu mau kilo ka katu ngi set pa bu nuara mana ka asnam te boleh ngi pa tan bape ing sama mau kilo ne pun kam kasngi dai te utu mau kilo ha ka pun kam kasngi ula ban sting no te kamu tu kasih kilo kam sok kilo ten na kata kata ngi indat kata ka periodical verification kan ikut umur rasa office mana ka asnam tak kata ngi ong fingi IT certificate ka valid asnam fi the one office ni pendengi pek biang lada uduna tengi reject mah ngim sha shu fi ndai da ubiang te kamot ngi certificate tu la un ku triwe ku ta kumjuk nanta ro kumnu ki pe mo khamta mata fi ka perthaim ta ki petrol ka ramba diesel ka ramba ma ta tu kelen kumnu unuk thir ula un pensi sha ba u yu shan am sepulita ru ta mo hakum tu ki kies ma ula ban le unu ula ban pan no tu utu undung dia mah utu petrol pom tu ula ban pan tu sanitar kan sanitar tu kan nomor ba kat kom ki kondon jingiru ni betha ki nong de bagi habu ikindiki test measure kita sanitar mah
kumju di tunung dia yo har di pan di sini ru habu itu test measure kenapa kila ki no ki nong thik kan ka hok baki kwa ban baki bakin verify ka machine ka biang biang mo te kum ngong bi fi ta ka bu kwa ban tip ka jing ai pro pom te ula ban pan tu khiu tu un check akhmat jung tu kan un pesha ka habu ka pan i sanitar untuk hapu ka ka machine mo hatu ko khiu ka rung shan em sanitar mo te kum ta kan te kata ka kum ula ban pensisha baka biang kita kijing thau te mentala dangi pe mok ma phila ong ba ki nong di ki dei ban let thau ye ki ni ki weight and measures le ni ki mau kilo jong ki shako office man ka arsnem kidun ki jat di thau kon kidun ki kum ki mo kilo ki asna mo te kum ki digital machine tablet kum ki petrol pump ki we burgess kidun chisnam kilong la ki jong ki categorize la ki jong ki weight measure ko kata kal kom tingi layu I hakani ka prathai babon kini ki nong di kim le kom ta monu ban le cha office man ka arsenem ban ya le thoi ta ki mau kilo ki jong ki te hakani ka ekal office ka le nom ta ki kini ki nong di ba du ki ban ya rap kini ki nong the hakan syakong yakum kini namar khna makin one ki ki office ban bakin verify ki jithau jikin dei te KTP on jigi man la ka pon jan man la ka banai ngi don kata ka surprise inspection mo ngi le napo ka inspector office ngi le itu ki random inspection te ladang ilap ikino ki bam penkam tu kitiar ki bala kod ka tu validity te ki la on sha sis tu machine ma sha sis tu machine ta ka don saka jing pasajaro ka fine lana ki ba le ka ju te tentang ka kandon ki hab ka don ka imprisonment term kan te kata kom te kum nang regulate ka tu mo ngi sha le no na ka office inspector ngi sha issue ki notice ki tres boro kan issue notice ngi bu singi ba sibu umta ya ka mot pran ngi sam sha ki tu ki basado sajur ngi bu sawan tak tarik bang thamai kita jithau te kata korkom ngila ban pencisha baki borok kinang de ki pen kami machine ka ba balik te kong ka kam baka hakmat ni ki priorities jong kani ka food safety act ke kita ki priorities ki kam ki ba hakmat ki ba ka food safety ka le ki long ba ka ka ban kong hi ban pentikna la ne ban ensure ba ka ba ka miat la ne ka quality jong ka bam ka di ka de ban long ka babet ka biang ka ba ya ki yo ki hat tenang ta pade ka ba ar ka long ba ngin ha ban regulate iki ban pen ya ban pen bu bet bu renti ya ka jing tre jam ka jong ki da ka ba kinwan sha khamat ban yo ya ki license ki ba pakka nadu kan ha bang yong license kata kamun nadu ki nong de ki ba die ya ki mar jong ka company tenang ta ki tu ki ba snajing bam nadu ki nong I cow restaurant nadu ki ni ki excise holder ki tu ki ba bat ya ki badon wine store nang ta ya ki ni ki badi jing di hayo hat ki badi jhor ki badi chep ki parokot kat kita ki badang di ki mar ki bangi bam lengba ka sentur sa kambet ka jongi kamot ki hap dot hapo ka jing pe jong ka food safety jongi tenang taru ya ki ni ki bahap komentan di ki ni ki food supplements mo ki badi ki kenja vitamins ro ki bahak liang juga drugs ki hap ka food safety ti ki ni ki kam ki ba kongsan tanang ta pade ngi ai ru ya ki training ni don ki training ki bangi ai ya ki ni ki ya baro ki ni ki ba deal bat ka mar di ya ka jing khai ya ka jing pating jong ki kham tam e ya ki tu ki bri ki ba shnai ki jing bam jing di tanang ta ru nile ki inspection kaleng na ka wi ki jaka ka pakan thop ina du ki wholesaler ki retailer hadu ki dukan snong ki dukan red ki dukan ria baro sa dong ka bangila nile kata tenang ta pade nile ru ya kanika food testing abangile ego food testing ni don artli ki method kawai ka surveillance method kawai pade ka regulatory method abang yung surveillance method ka method ka ba ngilit ki yo ki han ngi shimye ki samples ngi ra ki samples jong ki priyo kalaban long ka no ka jingbam kalaban long ka dot kalaban long ka shini kalaban long ka slasha kalaban long khao kalaban long ka no ngi ra ki ni phat test ki ngi ra sha laboratory food laboratory ngi phat test ki ban yo ya ka analysis report ban pen i ngi ba hatu kani ka jingbam ka long ni em ka ba biang ban nang tay ka ni ngi le bor ha bangi don ka jing suba ba don ka aka ya kini ki surveillance sample ka bangi khot ten rei habangi ong pade ya kini ka regulatory samples la ne regulatory method ka long ba ngilet ban left ya kini ka samples ka ba ngi dale kat kum ka kandon jong ka ai pi ngi haban ya ka wi ka sample mentang ngi haban shubu mentang shim ya ka shini ban test ya ka shini ha ka regulatory as a regulatory samples ngi haban shim ya ka tu ka shini sans per gram ka wi ka part
sans pa gram ka we ka part tenang ta padeng ya ban sim southly ki part south benta teng ya ban thiet ar kilo ki sini ngin ha ban divide sans pa tenang ta ngin ha ban pak eki la ngiyo eki training kum nu ban pak namar kan ni ka hap kat kum ka kendon an jong ka food safety tengim la ban ya ni ha ban te eki sai ni ha ban bo eki kat kum ka ta ka shong ha ka kendon kat kum ka jing sai ka jing ka tha jong ka food safety act bangin light ni kinu ka jing sha kan no na kini ki brio na ki nong di ki nong kini bedi jing bam le si ki la ban kan no ki officer jong ba o ba ki le thok mangi la ni kum ta te hakmat jong ki ni don kam ban shim me ki yak ni le ki documentation ki ba long detail la du kata but nang taru kini ki nong di ki hab ru ban sign ha ka we pa ka we ka sample jungi bro southly hadin mangila hadap song ka but nang ta ki hab ban sign ha ka we pa ka we ka document jungi ni don shibon ba ti kini baro ngi le but hadin mangila yo ya kini ki report ti lada kalong ka quality ka bombiang kemut kambah lani kalong ka bale si ka ba penmai ka kot ka khia jong ki nong bam nong di kemut ngin haban address ka tu bat ni ha ngi la ban address ka lengba ka court lengba ka an ti kini ki kam ki ba khamat ki ba ngi le like na lor jong ka tangi dang bun pa ki kam ki ba ngi le ka ba nganum la ban nyo kerting lot hangi ti ba mau kleng kuma phila batai mane sapang ki ration shops ke kani ko ONORC ka bangi yo sngo ti ka sarkar India bandum penduk khau yano inoru bat ban pensuk ki paj ba khamtam nei kini ki paj ba hab po NFSC li bon ki banduk hi YPHH ti shumat matai ki le balla shwi ki jaka ti kinum yo ban shim yu khau roshan ti ban wanra ban num penduk ya ki ban pensuk ka sarkar kelawan rakyat kini ka one nation one ration card kini ka deba kini ki beneficiary badan napo ka NFSA YPHH kila ban shim yu khau ration na in eru ki badan napo India shimut menta uni u beneficiary udena shillong ma ulit Teresha Delhi ti ula ban shim khau na Delhi ru ti kajuru ki ladadan ki breu ki bana Delhi ki ban Teresha ni lane na Bihar na UP ki one ration ni makiru ki laban one shim nang ni kan kata kin ka jumbut jungka one nation one ration card ban ki beneficiary ban lada ki kwa ban avail ki scheme ki hab ayu adhar pok department bangi laban penon kami kini ka ONORC kini ki bakwa ban penon kami kini kan ti mendai tengah po ki state ru lani hap ki jela ki la ru hap ki district shimut mata ini we mata itrai hapo juai ti hadin shibnai la sha transfer lani ila yo belan shwi ki jaka shumut sha boy ti kumta ila ban shim lengba kan ke scheme ONORC one nation one ration card ila ban sing khau na stuna boy lena tor kin takadau ka pensuk bat ka khamtam le ki baduk ma te kan ni ka jungbut jangka one nation one ration card ti kumanta ngilai ibon sin mo haki TV channel ni haki news channel ba bon ba ki kam thok lene ba ki le ki fair shop sene ki ration jaka ba ai ration ti ka ibak bidon ban ong kani te lada ki pai ba ki don lada ki di ban wan khmat ken lada don kum kita ma ki la ban complain how 1967 you don't toll free helpline number lani ki la ban shu lodge online complaint ro haka macpgrams.gov.in lani ki la ban shu WhatsApp ro mat perthem ta bro ki shu WhatsApp ki sosuk ban shu WhatsApp ki la ban WhatsApp ro how number khandai saunot r lai r hnyo lai hnyo ngon biang session khandai saunot r lai r hnyo lai hnyo uni de WhatsApp number ma te ki la da kim hun ya ka rukum sam jungki kisam duna kendiat kador kambiang ti ki la ban complain hakini ken lai tilima 1967 lani ki la ban lodge online complaint po macpgrams lani kin shu WhatsApp ti kong mauli balai ni ka an mo ni ka ying bishar ka penmi ya kani ka consumer rights ti kani ka consumer protection act mo ni ka arhajar kat khandai ni ka an ka bayadai kini ki nong thiet la penmi khnang i kani khnang ba bangin yo ban ai ka jingya da na menta kini ki nong thiet ba kin lait na ka jing sha ya lambakla lani kin lait na kita ka jing sha thok sha shukor ha ka bayadi ha ba ki thiet ki jing thiet na ki dukan ni kini ki
online services lani lani kanu kadon kanu ka jingduna lani ka jing bakla ni ka jing sha alam bakla ki services ki bamaki ki shim nang taru dia ka ni ka act la penmi lani ka ni ka an la penmi ro na banta ban ai kata ka protection lani kata ka jingya dai ki nong thet da ka ba ki thung ni ki department lani ki authorities prepare kum ka kidon ya ka central authority hapo jong kani ka ai ngidon ro ya ka ki consumer forum lani ki department ki baki ba ki la ban le ujor ha baki kan do ikinu ki jing ki jing shem jong ki ha baki le di le the ka jing sha thok sha shukor jong ki nang ta ro de ka we ka ba long kong san ba kani ka ak bali kani ka ak la pen me ka long ba ka kani ka jing ujor jong di pai ba la ban pendep la ni la ban ai ka rai hapo ka ha ikipor ka ba lengkot ka kumba ka la bu hapo ka ak ma ki la pen me hang to ba ya ki rai jong kini ki jing mudoi jong kini ki brio di ban pendep no hapo khandai posngi la ni hapo 3 months kum ta mo kum ta ter te kumju ro bakin penmi yakini ki mediation cell ba lani kini ki ba ladon kanu kan ba kini ki nong ye de nong thiet ki ba mat ikini ki jing sha thok sha shukor ha ka jing thiet jong ki lada ka don ka lat ba ki la ban ya compromise lani ki la ban shu ya sup kum to ti ke la ban pala ya ka po jong ki kham ba kin yo ikini ki ka hok jong ni unong di nong thiet la ban ai ka rai ti kong mauli to kan batai lam se ya ka kan don ka ba kini ki breu la ni mangi ki nong di ki nong thiet bangi la ban file ka complaint la ni file ka ni ka jing mudui okay to shwa bangan poi shata khndiat nga shkwa ban panchai hang ni ba khnang ba ngin sngo thu manu bala ban mudui mo namar yo kan mi ka jing kelim ta la datang manga balik thiet na kata ka dukan nga tang manga ni don secure ro ki bala ban file la ni ban pha e kata ka jing mudui te khniat ban shupan shai habangi kran yu consumer la ni uta ubriu bala ban file ya kani ka jing mudui shakini ki consumer forum prepare ki kan thop ya consumer la ni utu unong thien nang ta ka kan thop ro ikinu ki seng 3 months ngoba ki bala register ya ladi hapo jong kanu ka an bala pentri kam nam ta kini ki seng prepare ki bala register ya ladi bakin mi khmat na benta jong kini ki nong thien bat kam long kam le la da uni consumer ki register la di hapo jong kini ki seng 3 months ba ndai ki la ban represent ki nangta ka sarkar kami la ni ki sarkar jilla ro kila ban ai kini ki jing mudoi shekini ki consumer forum nangta ro ka we ka mi thamai menta kani ka a ka long ba shubo menta kini ki nong thiet ki dei hapo jong ka khat prasnem ti ha ka ani dong ong ta ki mai no mo ki ba legally ngimpat itho eki la ki wan ban file ki so ya kumi kini ki jat kini ki you can represent ki ban represent ki la ni ki ban mi khamat na banta jong ki kin de ki ba hayeng ha sem jong ki bala long kum kemi pa la ni ki men jong ki and te ban poi shakandi ka banta long ba ki ei kum kita ki jing mudoi la ni hakanu ka por ngila ban ai kini ki jing mudoi ki jongi shakini ki consumer forum ka long ba hakanu ka por ba uni unong thiet u small tho ba ula sha thok la ni sha shukor jubo menta ha po jong kanu ka mar ka ba uthien ka dor ki tho ang tu shi spa tingkan re ki sha charge ki lani ki sha ban kumta ken utu nong diu u pha siu ki shi spa shi pho tingka lani shi spa pho tingka te ka ta kala long kala pen khen no ya ka hok jong u nong thien dei te hakum la ra ki so tho ba ki la sha ka ni ka hop ka jong ki la sha pen kenya kata ka rukam kila ban mudoi la ni ka jing shakri jong ki ni ki shubo menta ngishim ya ka light connection ma nam tangan ai nuksa manshim kini ki light connection menta ka poi ka bil light ka bala long palat pun ndai kam menta ngin pet ya ka meter reading ya menta ngila tep long kidon ki batep kam yat kat kum ka unit jong meter tu menta ngila let ban mi shekini ki office ma lana kini ki office ki kham shem khia ban pet ya kata ndai ki pha be kini ki brio
ban siu be ya kata ka belai kum bakila ai ka ba kamdon jing ya de ba kini ki meter reading mo ki ni ka ba kila pen mi kum ka meter jongki te kila ban le ai jing ujor she kita ki ka kita ki consumer forum pa phe thì mình ta manga ka breu ne kum ka nong thiet nga sham kun ki jing e la dang le chayo ka we ka long ba nim tip kam don ka fix rate ne ka market price ka ba biang ke ka ba phiadon ban ong halor ka ni te kong han man ka e ka bai la ong kong mo tan spang kata kariet mo kong te ka dipa ban jugi mo ngi dan la ka jong ka an ngai nam ta kini ki mar ki bra sok no pa ta ngi ong ki pre package communities mo kita la ka jong ka an ka to kata ka de ka ha apa ka legal methodology package communities rules mo ha to ka an ka nomor ba ko boleh obatai ko mo kita ta ki labeling ki packaging mo te hang tu kat kum ka an jong ka legal methodology ngi dan kita ki mandatory declaration ngi ong kita mo kita ki long beri kom ki habdan be haman la ki tu ki pre package communities mo an ani safi kom ka karteng ka ada jong tu nong song atau mereka connect content mo content tang kitu ki unit ki bangisha laki ki ba accept ka itu ka sok ina gila ban song inde bin tho itu unit sam ki pound mo fi ban ki tula misha itu mo tang gram na kita ki liter itu kan mo na tahan lo tu ngidon syu sak ke MRP mo MRP ka maximum retail price mo kemudian unde u retail umla ban dit pelat ya to ka dor mo maka tu ki apa maximum mo te lada ude pala itu ka dor te u consumer ula ban one shaka ula ban file complaint shaki office inspector ro joka legal methodology ngidon ki kendon ban system ki ro mo antara unong de umla ban oblitrian ki umat pendam ki to ka MRP mo umla pendam tu kom juru ya to ka packaging de umla pendam nambar da pendam packaging de ro lang ngimla su ban tip ka kan ka kamar menu langsung ka lanu kan expire te kitu ki long kita ki bilang ki offense kan te hakata korkom consumer ula ban once ki cek men cek teknologi ban komplain da ulap kita ki jing e te kong ngan chuban kan dia mo ba ban shushu mo ban ong ba kini kani ka kum ha kanu ka por ba kini kinong thiet ki kwa ban ai ka jing ujor chubu menta ka kila batai ba ladangi thiet e ka mobile phone ngin yo ni u jing ngap skor bangi ong earphone ngin yo charger nang ta ki ong bang to ba kat kum ka to ka ba ka specification ma ki mention ong to ba ong ba bakam dan ka bakin ka battery jongi undan hado san 1000 mAh kuma ki shay ong ndai la dang la sheme ta kamar bang la pandon kam ta kamar ngila ba kimdan kum kita ki ai mo long ki don ki jingduna kala bende tang kawelan di kila pan bon kita ki jingduna ti kum ha kita ki ai ki jing shem jong kiro kum kita ki lani ki yu kila ban wan ban mi shaka forum ban ai ka jingmudoi ki jong ki thì con nhiều snow bon sin mo là da one bat ka bam kata ka FSAI cái này ka FSAI kadika license kong FSSAI kamut Food Safety and Standards Authority of India ti ya ka license lani ka registration ka bangingi ai atingi ai ka kadibe ka FSSAI license number so and so lani kidon naman ngidon khatsau liki digit ti khandia nga sukwa ban kam penshai benya ya kan ni ka bede ba kan ni kumba iba ba khani la batai mentan chapang ni sha ya ka labeling nga kwa ban sa khandian ka long ba mangalalam khamat sakmat ru ba kidon kam ban le ya kan ni ka labeling ka ngidon kam ka jing batai ka di ka definition ya ka jing bam ka don hapo the number one ki dibandon lada ki don ka brand name ki dibanbu ka brand name dan rei lada tiki kini ki badang ki jongi ki bade ki local mo telesi ki padon ka brand name ki laban ai ka kerteng jong ka product ki ka tu ka jingbam ka badon hapo ka di ke ai tenang ta pade ken haban ai menu ki sna ka nu tarik ka ai ka diet ka ai ka benai ka snem nang ta pade ka nu slim laban ba mi ka ni ka jingbam ya kata ki khot ka best before within namar ngim juong expiry ya ka jingba namar beting teng habang test ya ka jingba hadian ka even hadian ka of expiry dia ru ngilap ba ka jingba kidang baha kidang long ite ka food safety act he kala weng noi ka tu ban ong ba ya ka expiry dia ngibu no ka best before within ka bumut ka ngilaban pandon kami ka tu ka jingba haswa jong ka kata lani hapadeng jong utau po tenang ta kidon kampandon ya kanika kumapiong ka FSSAI license number lani ka FSSAI registration number kendiat bangan batai ka ege jinge per jong ka license number but registration number ka daw ka long ba
ngidon lightly ki category jong ka license ka we ka de ka central license ka ba ki grand ya ka na po ka regional office but ka license fee ka de ya kitu ki bala he ka ba ki ka lapoi ka mot na ka niki arpo kulor bat chaning ka kamai jong ki niki business ki briu tenang ta ka ba ar pede ngi ai mangi ka license ka mot ka state ka ai ka license ka ba ka kam ka jam jong ki niki briu dan ni ka jing trai kam jong ki ka ha na du ka khat ar lak hadu ka arpo kulor tenang ta pede ya ka registration pede ka de ya kini ki petty vendors ka pangi khot le si kum kini ki kinong dia madan la kinong de kwai la ni kitu ki briu baro ki ba ka jingyo jingkot jongki ka ba ha bangi kenya ka shisnem ka kot tang hadu kum ba khat arlak tengka tikini ki hap tang ha ka registration pade ka de ka bakin hap siu tang shi spa tengka shisnem tenang ta na lor jong kini ki don kam pade bandon saka kumangala ong bakin don ya kini ka kin haban ai ka e ka ki ingredients haba kishna man ta shubo no baki shet yo uruti ki e ki mar ki e ki tiar ki baki pendon kam hau ban penlong yo uruti ngidon kam ko ngidon kam melu ngidon kam moida ngidon kam kat baki pendon kam kita kin khot ki ingredients ki haban declare ha tu ka label tenang ta pede kidon kamban ai ya kini ke paka address jong manufacturer hai u manufacturer la ni ke ka firm ka ba pen mi tu ka jingbam bat nang ta ka hai kidon te don na pring jong kini ki manufacturer jong ki ba tho be manufactured in Shillong ka Shillong ka di ka ba he ba tingim la ban te pa pi ong Shillong ti sa ingin ya le ki Shillong te na ka liang jong ka food safety hing stress ba ki de ban ai ya ka the right address ka paka lada pile Shillong 4 ka bamut ka laban pidi ban ai Bishnupur ne ka ha po yodak ne ka ha ka nu ka banta la ne rapi ong ka Shillong 14 la ne Shillong 15 pidi ban ai ka ni ka de ka jakale si madan ting nang tara da ong madan ting ka de ka kum tang la sngo thu te kum kita ke tenang ta pede ki de ban don ya ka ne ka MRP ka maximum retail price ka ba iba ilakren nang ta kidon kam ban ai ka jingtho bapaka ka wait ka biang ba nang ta ke baro ka ba ki declare leng ba ka ni ka labeling ka de ban long ka ba ha pa de ha bat ka ni ka jingbam ka ba don hapo kim de ba kim la ban thok but ka jingbam don jung ni brief ya uniu FSSAI license number ka penlong ya ka khangla de ki hadu kata bat ka kini ki ka jing pensitom na ka liang jong ka department ka long ba kum kini ki brief ken sha ban ken haban le patok an riu benai bat nang ta ken haban siru ya ka fine ka balaban ko chadu ka san lak tengka lada ki tre ya kan ya pisnai ka jing bam klem don ya ka license ka ba piang bat nang ta ki nong bam jungi men ta ki la start ba but haba ki thia di jing bam jing di pin ki lawa shwan number 1 ki page shaya tu ka fasai license na ti kan ni ka long ka badon kam bat ngara kan tujur hiru ya ki paro ki nong shna jing bam bakin ngo bhaban wan chakman ngem kwa ban penset petok enu na kan yang jungi tenri ki ken simti hi dala di bat ngem kwa ban impose la ne ban ong ba phihap de kumba kan ni ka an ka la batai ho ki hab ban le tenri ka di pada ka self regulatory ken bangan pe benia hi mangangan comply hi mangada la di kum ka briu ka ba shet jing bam kum ka briu ka ba di ki jing bam dokumentang ngela ekran nadu meneng ngela ekran chapang ta ki jing duna chapang ta ki jing le jong kini gi nong the ne ki nong di ya ki nong the te menta kong akwa ban keli kumno ngen file kata ka complain bat ka yeng bishar ka le kumno la da don kita ki jing duna la da kem don license la da thok ya ka jing thau la da khle ya ka bam ka e ka ba kini ki nong di ki de ban ki nong the ki de ban le dia kini ki nong thiet ki ba mat kita ki yuma ki ba ki ha ka jing kendo jong ki ha ba ki thiet kinu ki mar ki mata la ni ya kanu ka jing shakri bla ai ki ka ba mi hap satya ba de ka ba la batai ya ki mo bla pen i ki ba yu ba ki mat kita ki te ha ba ki kwa ban file ya kani ka la ki kwa ban pha kani ka jing mudoi ki la ban pha ki la ban lek dala de bat ka we ka ba kong san ngan ban rap shwa ba kamda don kami ki bakin yat lengba uplidar kila ban lek dala diro kila ban lek dala dela ni kila ban lek lengba ki plidar ki jongki la ni kila ban lek lengba kino kitu ki bangila ong menne shakman nang ta de ki ya kani ka complain ki de ban lek mudoi shaki kini ki forum consumer forum bangidon ka bahapo do ka de ka district consumer dispute redressal forum
nang ta ya kini ki jing kani ka jing mudoi la ni ka complain ka bagini ki nong thet kin le ai ang ni ka dei balada ka kata ka dor jong kata ka mar ka mata ka baki thet baki lap ka don ka jing duna la ni ka jing syaelam bakla kan bat ka compensation ka baki pan la ni kata ka relief baki pan hang to kanom dei ban palat ya ka shikror te kila balik file hapok ka district consumer forum de kila balik file kila ban let mudui da ka ni bangi ong ni submit de ki application jong ki mo la ni kila ban pha lingba ki online nang ta de ki da ka ba hapok jong ka tu ka complain kin pen pau shai ya ka kerteng ka jong kita ki nong sha mudui mo nang ta ka transaction la ni ka kata ka ba phikwa ban mudui ka la ka dei ha ka jing duna jong ka mar ka mata ba pithet ani ka dei ha ka liang jong ka jing pen palat e ka dormo la ha ka baya dei ba kata ka mar ka mata ka ba pithet la ni kadai ka services ani ka jing shakri ba phiyo kami hap satia bat ko kata ka bakila kula ban IAP ti phia ban tho shai ba hang tu khanang ba longkan suk ye phi kan suk ro eki nong bishar nang ta sho ro ki dei banda pen i hang tu ya ba katno ka pisa ka bakila penlut halor ha baki file kita ki abaki thet kita ki mar ki mata nang taru de ba kin mau ban ka sik ka ni ka jing soi kerteng jong ki mo long kim dei ban kelet e kata ba ki dei banda soi kerteng ki dei banda ai ka jing smai kum ju ro ka jing pen shisha ya ba ki ki ba ki tho ka tu ka complain ki long ki ba shisha te hadian ba ka ni ka application ki la file hapo la ni ki la tap shapo jong ka consumer forum ti ka consumer forum nang tu kan kam ka bakongsan ka ning kong consumer forum kan le kan long ba kan page kami ba kila nem ban pediang ya kata ka jing ujor jong ki kan nama ting mo la ban ong ba kam shai lan di kambiang kata ka complain ka ba maki ki ai ti ki hab ban page ba kila nem ban pediang ya kata ya kata ka di bende hapo arpuis ngi ka di ban bishar ya kata ba shwa ba kan ai kanu karai ba lada kamkwa ban pediang mo shubo gamta kamkwa ba ka consumer forum kamkwa ban pediang kata ka jing ujor ka hab banda ailat yu tu unong ujor ba un ai ka kes jong ulani ba un ai kata ka statement la ka jingkran jong uban pensyai halor kata lada ka commission ka ibet ban pediang ya kata ka complain ti kan saya syakmat kan ti kan ha ka por bakala ya syakmat ka lada ka commission ka yo i ba ka don ka lat mo ban penyesuk ya kini ki yo uni unong ujor ba uta unong sya uta unong ya le persya la ni uta bana ka wi ka liang mo bangi ong opposite party ti lada ka i ba ka don ka lat ban pha ya kini chakapo ka mediation cell ka bala thung hapo jong ka consumer dispute redressal commission kila ban pha jata balada baro aliang ki kwa ban yasuk hapo ka yute ka ni ka mediation kan sakshna ya ka report bar kan sa pha ka commission tin rei lada ngan syukran sa khandiat ba nrei lada ka kimla ban ya poi kata ban yasuk hapo jong ka mediation te kani ka consumer forum kan sa yat be syakmat kan ya kata ka jing mudoi te menta lada syubu menta habala yat syakmat ka ki de ban pentip shwa show uni opposite party bala file kani ka case ani kani ka jing mudoi mo ya ki khnaba utu unong badai na koi kaliang untip bala sya mudoi ya halor kita ki katkom ka complain jong utu unong mudoi te lada hadian ba uni opposite party la ni unong ile persya ula yo pediang ya kani ka jing ujol te haban ai ka jubab jong lada ukwa ban pediang ya kata ka ba ula sya mudoi la ni ukwa ban ong ba em mo la ni shutdown ba ong ba em ni claim le kata kamlong kumta te hadian bala yo kita la ni kidon ru kini long le persya baki claim one mi syaka consumer forum handai ki long ki claim one mi ki claim one ai ka jing thom tu ru ka consumer forum kala ban ya ben syakmat ti ka procedure la ni kata ka proses ka bangi ba ka commission ka follow hadin bala ada file ka ni ka jing mudui ka long ba syubuk menta ki ka jing mudui ka long ba ki dei ki mar ki mata ba ban pha ban test kini ki lab la ni ki laboratory mo ti ka commission kan sa share ki sample na utu nong mudoi bat kan sa pha she kini ki laboratory ti hapo sau phusan sngi kani ki laboratory kan sa pha kani ka report she kani ka commission ti lada ka commission kala yo ban pediang kani ka report
kin kan ailat lada uni unong mudoi lani unong syak mudoi ki kwa ban objek mo lani ki kwa ban ong bakata ka report kalong ka badai lani ka babakla ka commission ka ailat de ki bakin ai kata ka objection jong ki lani kata ka bakim ngau ya hab bat kata ka report jong ka lab rumah ti hadin jong kan ni ro hadin jong kan ni ti kata habangi keren ya ki lada ka don kam ban pha ya ki test sample shapok kilap ti hapok sa pesan si ka de ban yo ka report ti hnrei lada de kumi ya ki complain ki bom don kam ban pha shaki ni ki lab ban le ki test ai ti ka commission kan yat bai da ka ba kan shem ya ki sakhi satar kat kum ki kot ki sla bala ai na ka liang jong unong mudoi ba nong sha mudoi ti hadin ba kelak dep shem ya ki sakhi na baro arliang tu kan sa ai ka rai ka ba khado jong ka ni ka consumer forum te khoblei shibunya phi baro bala panchai halor kan ka phang man ta kasngi ngai khoblei ru baro e kini ki ya baro kinong pe jungi bat hadu ngene kan do biang sa shisien khoblei shibun Koble. Kembali.